Hublay api baro ngade imarina kashnong tra jonga ade na laiter a ban ngap yang sngobhai api baro syak ni ke channel jonga laiter roots menta kasngi ya phi ya leit kai no sya Hawai mo sya ka dewlynnong kaba itynnad bha kaba don hakaduriau Pacific pitep ngapok sniew bha ban leit sya kani ka dewlynnong tapi tangba ngam dan pisa phi ban leit menta na kata kadau hap shulet no tang ha ke jingphoh sniew bat namar bangam yo ban leit hi shisha ngan pynkhreh no tang da kini ke Jynbam Hawai bala khot kibol kini kinjat Jynbam keiñ phi bun na ki ingredient om dan kam banda shet namar ki kentup ya bun ki ingredient kiba na kata kadau ya kini kijak Jynbam laju pynkhreh kum ba pynkhreh salad kiju pynkhreh de bat kado ne dohkha ti ale keiñ nginya pynkhreh ya ka pokeball banengkong kabadai bat kado siar kabangala de khleh pa bat usoya sauce ukon flour kangap usok mrit bat kamlu tie menta ngasdang ban lumbat pynkhreh ya ka pokeball banengkong nengkong kan beri uni yong balas die halor kani kerja hadian katapan ngan penbut sada uni ukajor ubang ngala kurut penrit kumni oh pek la sedang ban bun rong dei kani kerja ngan bu sada karong sao phi da kini kisembo so pomegranate kat baya karong stempan ngan bu da kini kisok turun mangalas di malumala usok ya ot slice bajar ngam bat umuli red ubadai da karong pink la ibang hi endapet tang badang duna sa artli ingredient upiat balas di saw bat kadok siar ban bam jaklam kadok te dang snow duna phimo wat lada dan makna shipon jat ki jhur na kata kadau ngan kenton da kadok siar phi oh ap mo ngan kata ka shwaya uni ingredient ubang abang bat uta udai yong wat lada uli makna uli kumne namar dai baladep khono ya kasnap bayong kinpi khadu ngam dei phi ban klet ya unu piat bang las de pensau bat pen khyang bha kala ibang tang ba oh ngalak let no ka sauce phi chom lele ngan sa shnapat ha kawe kapor kania karukom song ne pynkhreh ka pynkynmaw ianga ya karukom song ja dopwai ka bangi ju song sha bri ha kapor bangadang rit ka shuya pher no ba ya kani ka ja Hawai la pynkhreh ha kabul om ha ka dopwai ni ka bang palat aduh bala hap no sa ketupia nga hap tap yang ketupia kum kinang Hawai fimo haka porshet kum niete ngabang bha pitip ban bam sokia kum usalad ni kum no kum ta hap sla salad na beneng ngam ngusuk phi ban tap tupia ka porba ngasham bakados yar bat usot trun kaya haba plan phi kani kaja pokeball mp nila ban pynkhreh bat bun kiwei pat ki ingredient om tangkum ni bat hashua ban pynkhreh ya kawei pat ka pokeball na ka banta ka jamit ale phi ya leit pit ka shua ya ka jingshat kinang Hawai balatip kum ka hulu bat ki ong hanaba ka tenrai shat jongka ka dei ka jingshat niam kiju shat ban le burom ya ka ble jongki bat hana kim dei ban bakla ha ka por ki shat na kata kadau kini kinong shat ki dei ki balat tibet ba
Kini keiñ ki ingredient na kabenta ka poke bowl baar. Bat bon sin kani ka poke bowl laju kle bat kaja. Ngayala di bang na yong ti nga pendon kam borabor haki poke bowl jongka. Ya kani ka poke bowl baar ngan pendon kam da usoping nang ta uso men ken jhur uba im ken pi ki kenjar rembai bajer ngam balai ki so saw baret u avocado bat kado ka dohkha salmon token nginyas nang penbet yakini baro hakani kejabul ningkong ngan penbet da uni rembai bajer ngam ngan the lut phimo namar upen bahaya kamet kaphat men tapat ngan penbut sada uni uso men ken jhur ngan damat shwa phimo uthiang ne amuni uso ping uthiang phi ngan penbut sa u avocado uso u basngam ha ban bam nang ta ki so saw cherries ni ngala thap klet se ka dohkha salmon pek la ibang umde babun rong menta ka kanti ti ngam klet shu phi ka sauce ngan sdi ya urun sun using nang ta ngan the sadaka soya sauce khyndiat ka shini bat u corn flour menta ba kala long ready ngan the no ha lor kane ka poke bowl la ibang bhaum dei kum bajulong barabor kan berde ya kini yong bali bat bayong inda peti ta ijau dut bah kabun rong bat ka isnyam bah de menta kala dei kapor bangan bam no ngalakar iu avocado usop pieng dohkha usop men ken jhur bat kaja ngan mat no mo tip kan ya nem kini ki ingredient kabang bha phi kata ka poke bowl tangba kabang henry kini ki jhur ki so ka dohkha ki ai bor ya kamet jongni ti tang kato phi phang kani ki Jynbam Hawai. Bye bye. Saya Syongsuk Bro. Let's go power glad men subscribe haka channel jonga like Tera Roots. Bye bye.